Ka seng Khasi Kmie wat hapdeng ka saw ka sien namar ka jingwan lynshop jong ka khlam COVID-19 kaba la saphriang bad lynshop ym tang ha kane ka Mei Ri Lum, Mei Ri San ba ïeit jong ngi, hynrei ha ka satlak kane ka snieh pyrthei. Ka la rakhe pyndon burom ïa ka seng kut snem kaba 121 ha ka 23 tarik Naiwieng. Namar kane ka khlam, ka jingrakhe ïa ka seng kut snem la hap ban pynrit bad hap ban da bud ryngkhing ïa ka kyndon bad ki adong adit kaba la pynmih da ka sorkar khnang ban lah ban teh lakam ïa ka jingpur stet jong une u khñiang. Ka seng Khasi Kmie ha shuwa ban sdang ka jingrakhe ïa ka seng kut snem ka la kyntiew ïa ka lama ha ïing seng Khasi Mawkhar ha ka jingdon lang ki nongkitkam kiba ha khmat duh jong ka seng Khasi Kmie bad lai ngut ki dkhot, u tymmen, u san, ban pyndep ïa ka nguh ka dem ka duwai phirat. Hadien ka jingduwai phirat la pyllait paidbah ruh ïa ka jingrwai music video Ka Hok Ka Shi Kyntien kaba la pyllait paidbah ha ka YouTube channel. Ki lyer sosing ki sam lyngba ïa ki jingmut jingpyrkhat jong nga. Ki kshaid ki mawsiang ki mawsawa ki pasiaw jingïathuhkhana ha por nylla. Ha u lum sopet bneng ki paw shisha, ki dak ki shin ki deng jat u long shuwa. Lyngba ka jingkieng siar bynriew u kiew u hiar, ki pasiaw jingïathuhkhana ha por nylla. Ha ka por nohphai sngi, ka jingïalang ha Lympung Shad Weiking kaba la long ha ka por 2 baje nohphai sngi ka la long tang hapdeng ki dkhot jong ka seng Khasi Kmie bad ki nongshah khot sngewbha. Ha ka jingïalang ha Lympung Shad Weiking, ka seng Khasi Kmie ka la pynkup burom ïa ki arngut ki doktor ba pawnam ka jylla, kaba kynthup ïa u Doktor Werlock Kharshiing bad u Doktor R S Thangkhiew. U Doktor Werlock Kharshiing u dei uba la buh ïa ki jaka sumar ha kylleng ki jaka bad ki shnong kiba don ha ka jylla. U Doktor Werlock u la seng ïa ka Woodland Hospital, ïa ka Woodland WK Hospital, ka Nursing Institute kaba don ha Laitkor bad kiwei kiwei ki jaka sumar. U Doktor R S Thangkhiew pat u dei u Medical Director jong ka Super Care Hospital. Para kur para kha, ha kane ka nohphai sngi, hadien ba ngi la dep ban kyntiew ïa ka lama jong ka Seng Khasi, ban long ka jingsdang jong ka jingrakhe jong ka jingdap 120 snem jong ka Seng Kut Snem mynta u snem. Ha kane ka khyllipmat, ha u nyngkong ngi shah ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la plie lad plie lynti ïa ngi ba ngi lah ban pynlong ïa kane ka lyngkhuh snem kaba 121 ka jong ka Seng Khasi jong ngi, wat hapdeng kane ka saw ka sian. Dei ha kane ka sngi, 23 tarik u Naiwieng 1899, ba ki la ïaseng ïa ka Seng Khasi. Bad ka la dap mynta 120 snem pura mynta ka sngi. Te dei na kata ka daw ba ngi sa pynlong ïa kane ka seng snem kum ka dak ban pyndon burom ïa kata ka jingdap 120 jong ka Seng Khasi, bad kumjuh ban ai burom ïa kine ki 16 ngut ki rangkynsai ki rangkajih, kiba long ki nongbtin lynti, ki nonglam lynti, kiba long ki shankhung kiba khlaiñ bad ki mawkhrum kiba skhem ban pynïeng, ban pynheh, ban pynsan, ban pynwandur ïa ka Seng Khasi jong ngi kumba ka long mynta. Ka 23 tarik jong u Naiwieng ka dei ka sngi seng kut snem, ka sngi kaba ngi rakhe kynmaw burom ïa ka jingseng jong ka Seng Khasi, kaba long ka seng trai ri trai muluk, kaba ïeng rangbah ban da ban ker, ban phira ban sharai ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ka dei ka sngi, ka dei sah bad kan ïai long ka sngi bakhraw jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kane ka sngi ka dei ka sngi eh rngiew, ka sngi eh rwiang jong ka jaitbynriew. Ka long ka sngi jong ka jingkyrsiew ïa ki khun ka ri ba kin sngew sarong, ba kin ïeit bad ba kin tyngkai ïa la ka jinglong tynrai bad ka jinglong ba kyrpang kum u Khasi. Ka seng, mynba la seng ïa ka, ka don ïa kine ki jingthmu. Kata, ban ïoh ka jingïalang jong ki para Khasi, ban im ka jingmut ïa kaban nang kiew shajrong ha ka jingroi babha, ban roi ha ka met ha ka jingkhlaiñ jingshait bad jingsmat, bad ka jingmut ha ka jingstad bad kino kino ki kam ki babha, ka mynsiem ha ka jingngeit ïa U Blei ba tang marwei hi, bad ban long kiba don akor don burom ha khmat ki briew, ban tip, ban leh rit, ban sngew ïalade kiba dang duna ha kiei kiei baroh, bad ka long ka jinghikai ban sneng para Khasi hi. Ka dei ka bynta bad ka kamram jong nga, ka jong phi, bad na ka liang jong ngi hi baroh, ba ngin pynneh pynsah bad ban pynphuh, ban pynphieng ïa ki matti kiba la buh da ki longshuwa, ki manshuwa, ban tip bad ruh ba ngi dei ban sngew sarong ïa la ka tynrai, ba ngim dei ban bud tynneng ïa jong kiwei.